te minta ngila pois ka ayom bagi nio pediang yu nong pinim jungi yu Jesus Christ but dakanika akadi por nakwaban pinsngo hapi kinong song snong jongka jelahi borokuway baka jingwan jong Jesus Christ nwanra iya ka jingpha ka jingmet aka ying ka sem ka jongi but ka jingpha jingmet jong ka jelahi borokuway ti aka jo por gidaban kan mau parwadara ka di ka por bangin li akamen in ide ban sautu ba ide ban bad ikini ki kindon ki baka sarkar ka labu bagi numpin kain kanang ba kani ka jingpang COVID-19 ka damdan ha kani ka jela ka jungi ti sa sen nga ai ka jingkublay fi baro ba gani ka jingwan jung Jesus Christ aka jingim jung pi kan long ka jingwan ka banwanra ya ka suk ka sign aka jingim ka jung pi ba ka hi ka sam jung pi